Ka African Union kala long ka dekat bapura jong ka G20 mentakasngi. Menteri dang ba do kari Narendra Modi ula khot ngobha. Ya ukle jong ka African Union Azali Azawmani banshim ya ka shuki kum ka dekat bapura jong ka G20 ha ka jingalang baningkong jong ka G20 kabla ya shaprang ha New Delhi ne ka step. Ka India kala terwa baya ka African Union deban penrung kum ka dekat bapura jong ka G20 halor ka nongrim sabka saath sabka vikas. Haga jing penpau jong haga jingalang baningkong kabla ai kerteng One Earth Modi ula ong baka jing yalam jong ka India ya ka G20 kala long ka sharp ban penrung ya ka sabka saath habaro arliang laka long hapo abat shabari ru kumjo. आगे की कार्रवाई शुरू करने से पहले मैं अफ्रीकन यूनियन के अध्यक्ष को G20 के स्थायी सदस्य के रूप में अपना स्थान ग्रहण करने के लिए आमंत्रित करता हूं।